Shua bakan dia kan yos ngawi ke jingai lot. Bat shua bakan yos ngawi ya ka bullet. Ka factory barit ha England ka shna bicycle. Klam da tip ba ka jing shna jungki kan dai ka heartbeat jong ka ri barok kawai. Kan ni ka dai ka jingai lanti bom la ban ngai jong ka Royal Enfield. Ka motorcycle brand ka balala ban im ha ka thma bankrupt jingram bat ka taru ka yang scam. Ka brand ka balang palat ban ya ka machine. Kalalong ka emotion. Ka story ka sedang house nam kat pra kandai pawai ha Redditch England. Ka company bekerja ke Enfield Manufacturing Company Limited. Ka sedang mansna ke bicycle ke rifle part bat ki tiar bapunan kam hagi karkhana. Kiyo ya ka kontrak mansna ya ki spare part jong ki sulai na ka bentai ka Royal Small Arm Factory. Namar ka military connection ki penmi ka kerteng ka bahaka wai ka sengi kan long legendary ka Royal Enfield. Lembat ka slogan jong ka made like a gun. Kendiat ba pitip ba kenika slogan jungki kan batai ya ka jingyai lenti jungka. House nam shejar kendai spai bay ka Royal Enfield ka shnai ki bike penengkong du jungka. Ka bapelong ya ka motorcycle brand barim du apertei ka badang yaj ka jing shna haduk mentah. Ka bike min shua ki shna kilong simple bajajai bad experimental henry ka air ka a balong magical ba ki priu ki sedang banyak ya ka Royal Enfield na ka benta ka bor jungka. Hapedang jungka jingi ki ke thama ka Royal Enfield ka penmi iki military motorcycle, machine gun carriers, ambulan bike bat ki dispatch bike. Ki sipai ki eje ki namar babiang bat jam ban repair. Kene ka jingi le ka bu manong rim ya ka lawai jung ka Royal Enfield. Ka Royal Enfield bat ka India. House nam shi hajar kandai spa South kandai. Hadin ka jingi le lut ka India ka Indian government. Kadan kam ki bike bakam kelain na ka bintai ki sipai border duty bat ki lenti besniu. Ki persang bun tuli ki baik. Retang kawai ka mesin ke balak banyaknya pedang kicing persang babon. Kata ka ka Royal Enfield Bullet. House nam cijar kena sepak samasan ka Indian government ka order kumba pras pak teli ki bullet na ke bentai ki polis bat ki army. Te ka Royal Enfield ka partner no bat ka company India. Ka Madras motor ke badan hapok Chennai. Ki penmi da ka wai pat ka company temai ka bekerteng ka Enfield India Limited. Bat kumta ka bullet ka lalong Indian no. Kadba ka Japanese motorcycle ka rong hakayau ka India ka kuak ki bike bakam sting bat bakam speed. Ka Royal Enfield kadan ka jingele ha ka benta ka factory ru ka long ka barim ka jingde ka hair ki briu ki ong baka bullet ka rim palat. Bat house nam kat kandai peu ka company ka ladan hatamir ka jingkelem. Ki expert babun ki predik baka Royal Enfield kan yap no menta Henry. Kajingnya lenti ke danda ka waipat ka plan. Ha usnam arajar ka HR motor balai lamda Siddhartha Lal. Usimtino ya ka Royal Enfield. Day usamla badan ya kajing yo icngai bad ukentaj ban ino ya ka Royal Enfield ban yap. Henry kajing ka kambon ki machine barim factory barim ki quality batelot kajing day bahir lada ki CEO babun ki lekang lupa ya ka beran. Henry Siddhartha Lal uong ka Royal Enfield kam day tangga motorcycle Henry ka day ka emotion jong wepo way nong Indian. Kajing kela syaka Enfield batmai. Usidharta upon wandur yang barok ki teknologi batmai, engine batmai ki quality babiang, balong reliable, barki design team batmai. Ka milestone behedu jongka kadai ka UCE, unit construction engine. Ka ba pelong ya ka bullet come smooth coach bat come thamai. Upun sa ya ka classic look. Tangba penbiang bat penkiau barok badan hapo jongka. Kanai ka strategi ka lalong ka master. Kensan ka Royal Enfield ka lalong ki bike jong ki nong Shanghai pertei college student army bat ki nong yak bakwa ki identity ka classic 350 ka lalong ka highest selling premium motorcycle ha India ka Himalayan ka lalong ka adventure bike ka India ka Interceptor 650 pat ka lapin kendet ka pertei da ka bajab ya ka global award ka Royal Enfield ka lalong ka culture om tangga company. Minta ka Royal Enfield kala day kuman rupa plus kiri hapertei ka world largest mid-size motorcycle manufacturer ka baklan bor hapertei ki premium batmai kum ki Meteor lais pa sanpeu super Meteor nrus pa sanpeu Hunter lais pa sanpeu bat ki shotgun nrus pa sanpeu kala lam ya ka baran syaka nam bahedu hapertei bat barok kini naga company balamut banjano na ki national rifle syaki legend na England factory syaki highway jong ke India bat na kamadan yelek thma syaki lum ka Meghalaya ka Royal Enfield kalda biya ling bagi thma jingrem duno barok bat ki embiang kataru klem kala kawai ka mensim bat ka jingej bagi machine ki don ka jing sngow ka Royal Enfield kam dei tambah ka shna ya ki bai ka shna ya ka legacy
Ba't namar katawat mentaro manla ka bullet ka start ka story ka sedang. Ladapis nga na dengan video, sanga papan like, man share, man subscribe. Nambakan I'm simingi bangin upload ikiway pat video. God bless you and stay blessed.